Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Syaweng ka kong ayom ksiar, kum ka principal jong ka Pine Mount School. Ka jingya ki kinong hikai, bat ki kena school ka Pine Mount. Bandawa weng no ya ka kong ayom ksiar dingdo, kum ka principal, kala long ka basaiso, bat ka sorkar kala penkenri akamno, ya ka kong dingdo, bat thung sipor ya ka kong wertimon dekar, kum ka principal ka Pine Mount School. Kat kum ka jing penbena pajba haka khandai tarik ujeliu. Da u komisioner bat sekretari katanat pule u Pravin Bakshi ula pentip ya ka kong eke dingdo ka principal jong ka Pine Mount School kala syak penkendri kamno bat lathung ya ka kum ka special officer haka Directorate of School Education and Literacy DSEL katanat pule puthi kala pentip namar ka jing penkendri kamno ya ka kong dingdo kala thung no sipor ya ka kong wertimon dekhar kum ka principal bathnmai ka Pine Mount School ban penyat cakmat caki kam ka school hadu banda penbena da kumuai pat kum ban penken mau ka jing penken ri kam ya ka kong ding do kum ka principal jong ka Pine Mount School ka dei hadin balami ka jing ya ki pat ba da ki nong hikai ki kena school bat ki kmi ki pa ki kena school bandawa na ka sorkar jela ban weng kam no ya ka te ka principal ha usnem baladep halor kini ki kenrum kenram hapuk ka school Pine Mount ka sorkar jela haka nyo terik unai lur jong usnam ar hajar ar poar kala thung daka ken hun tokit ba saungut kid khot banti bni ya ki kenrum kenram hapok ka school ya ka ken hun lakli da secretary katanat pule puthi ka jella uba arab thap ban tokit halor ki jing ujor bat ki jing ud jing nam ki nong hikai batla batha ban IT kham kloi ya ka kai phot tokit nakalien ki nong hikai bat ki khna school ki kenno ba ka principal kamla ban penyai ya ka school bat ka school kala hiar arsut habar ukiliang bat ki kena school kimnut ban le cheki pankhana bajabo bat basma utung bat kila don ki khep baki kena school ki yo jingpang UTI henrei wat hapdeng ka jing ud jing namru om shem ladon basim khie ki kmi ki pa hadin bayo ka jing ujor na ki khun kila le jurip ya ka school ha usnem baladep bat kila lap shisha batang suslap ka ka jaw hakilin tiyaj bat poiru isya ka kamera kelas nalor kane wat ka jaka pule komputer ru kiba bun ki kor komputer kilas new om don wifi bat kane kala penthut bha ban ai jing hikai ya ki khna bat hakane ka jakaru tang suslap ka ka poi shadu ka kamera komputer bat bun sin ka school kam judon ya ka boarding electric ki kmi ki pa kilong ba ki jusio ya ki jingsiu ba pher henrei haba pet pat ya ka jinglong jingman jong ka school kala nang jot bat kam shemdon ka no kanu ka jingpen baha na ki bor penyaj nakamta ka baha kamit ki kena school kumba ki long ki we ki school ki kmi ki pa ki penpau ka jinglingo haka por ba ki let siu ya ka by school bat ki we ki jingsiu ki haban siu ha ki line southly ki account jong ka school bat kane kala penkul mar kli ya ki na ba kimio ban siu bet haka we ka account bat omla ban siu thu balai ka school ka don bun teli ki account bat la penon kam haka nokar kom ya ka pisa kat ba ka school pat kanang jot